Unong ilam ke Indian National Congress Rahul Gandhi ulasya penduk no ke jinglong dekhot jang u nang yeng dorbar thau ain Lok Sabha hadin baka yeng kasari ha surat ha ka ar pulai tere ulber ar jar pulai kala rai pen ram ke jingdon kti jang u na ka muka duma pen tho briai ka kur ka jaj Modi ka yeng dorbar Lok Sabha kala penmi ke jing tho bala weng no yo Rahul Gandhi na ka jinglong dekhot ha ka yeng ha ka ar psau tere ulber ar jar pulai Rahul ulasya rai penram na ka jing kenok pentau briai ka kur ka jaj Modi bat ngat arsnem hapatok ka yeng kasari kala ai jamin bat weng sipor ya karai na ka bental lai posingi bu un yo kalat ban ujor biang syaki yeng kasari bakam halor kumban syukudau ba upurnesh Modi ubreu MLA ula ujor ya ka jing kenok pentau briau Rahul ubla ong ba kumno barok kinong tu kidan ya ka jaj Modi Rahul ubade udkhot ka yeng na wayanat ula lech che yeng dorbar hak arp sau tere ulber arjar pulai bad ya ka dorbar la pen sange no tang sikenta hadin balas dang ya ka nakaliang ka kongres kala kenno bakane ka rai ka deban yo nong sanhima ke sarkar bad BJP